Ya ango yu blai ubalong utrai unong penem ujonga ba ujong pi ubala plibiang sa isien ya kalat namta jong pi ki bapet ki basngau yang ni jikai ka ktien jong blai ba sa isien yo non ra biang ni ka ktien jong blai haki yeng ki sam jong pi ki shakri jong blai ki yo sngo yang ni jikai ka ktien jong blai ngamla kam da ai khu blai ya iwe be boro ki pra bengeng kam tam ki tu pra ki mat ya ka jing ya le ka jem juki ki mat ya ka jing tenju ka jem juki ka mat ya ka jing do no ro ila jing ki ba iet ki jing do no ka ba thang tam ranga duai bo blai on kar khu kar shan e phi baro ha phi snap ni ku khu bor phin yo e jibun sle ka jong utrai ka jing kar khu jong blai ka jem jong pi ya ti show blai ba ka ktien jong utrai kan yo ban kran ka do no ka men siam jo pi ba phin shana scam ho blai u bolong trai unong pen em ba unong pelang u bala seng ye ki ban ta baro hoi dan shibun ki ke baro ki bajah ka jem jungi ka bangim la ban sngo thu ini ski ki manta ka bangim don jubah ru rei ni don kaman yai net scam ho blai ban shush net scam ho trai ban ngai scam ka ka jingai net scam ho trai u blai un yo ban jubah lima ki ke baro ban ngai shaprang hagni khlemat ni ka por ki manta ka khubor ka bang khwa ban sam kalong ki lightly ki khmat ka jingai ha ka thma ka jingem jungi ka man ka sngi Anong biang sa isien ka subject jong ni ka khubor manta ka long ki lightly ki khmat ke jeng I ha ka thma jong GM ka man ka sngi ha ka GM jong ba jong pi lingba ka ni ka khubor ba ka ni ka khat nginyo ban chania scam ha ublei blong try jong jem jingi ublei ban ai ka bor ha ka jinga ti jong ba jong pi ya ka ni ka khubor la pin chong nong rem na ka kitab baning kong jong Samuel kal nong ka ba khat nyo ka khat ka baning kong ter kalong ka kitab ka ba jrong ba ka kitab ka balan shiwon ka jing hikai ha ka jem jongi rai ngi ne pet na ka ni kitab don lightly khmat ka jing I ha ka thma jong jat lenti Habangi puli ye ni ka kitab ka ba jong Samuel kal nong ba khat nyo bu na preng jongi ngi na ban ken mau la pin ken mau ngi de ka dei ka incident ni ka dei ka jingja ka story ka ba yethu ngi na ka tien jong blai sapang ka thma ka bala ja ha preng ki Philistia bar ki Israel ka thma ka ba ki Israel ki le persha ya ki di break ba ki Philistia kalong ka thma ka ba ki jokhon ka por ha ka lanong ka ba khat nyo pat ka di ka thma ka pen sa ken mau ha do ka ni ski ka manta ye ki di lightly ki khmat ka jinga I Kini lightly khmat jing ikilong ka khmat jong Goliath ka baar ka khmat ka jong Saul ka balai ka khmat jong David ngan ong biang sa isien kini lightly khmat kilong ka khmat jong Goliath ka khmat jong Saul ka khmat jong David kinu na panigi khmat ka bangi dan ban pet ha ka thma jong jing le jing ka manga singi ka jim jing ha bangi pai na ka ni ka ktien jong blai ka long ba khat nyo ka ktien jong blai ke thu ngi ba ha ka snong so kho Kata ke senong ga baki Philistia ki yang ba ban syadara persya ki Israel. Kadi ke senong galong hajan jong Juda. Baki Israel pa kitan ha ka senong ila. Ha kata ka senong ila ha ta ka them ila ki don hang ta ban syadara. Ka wei na ka wei pat. Baki don kita ka jinga kun ban ya kun pat. Long ba kata ka jikir daraj ki na siliang ga don ha pedeng ga don kata ka jingale thma kata ka thma ba le ha shwa kata ka don ka jikop pedeng jongki ka don jing perta ha pedeng jongki le thu khana ngi ba ha pedeng jong kata ka jinga kop ka jinga perta lami ubriu ba kata Goliath uba ka Bible ha ka tien nong wei ka ong the champion name Goliath lami uni champion uba kata Goliath uni champion ba kata Goliath ulami ban keren persya Iki brio ke jong blai ka khmat ka baning kong bang ong manta ka dei ka khmat jong Goliath ka khmat jong Goliath ka dei ka khmat ken ka ba yo I ba kren ben iki brio ka jiet jong blai ba ka long ka khmat ru ka basarong kini ki long ki khmat jong Goliath balai ka penlong yo Goliath ban kren ben iki brio jong blai balai ka penlong yo ban sarong hadu kan ni ka Bible ke thu ni long ba khat nyo na ka khot ka basau ko ong ba Goliath udon ka renyeng ka ba jrong ba Kabaka Bible ke thu ngi ka ong ulajan hado riu pro shitra ka renyang jong u bat ka ka ni jing thon riu pro shitra ka renyang jong grak long khandai phot ka renyang jong ka de ka renyang ka jirong ba long shu ukup de jing kup nar boro shirnyang ka met jong u bat ha ukup jing kup nar ka jing khia jong ka nar ka long san hajar shekel karnong ha ka jing tho ka por man shua san hajar shekel karnong ka mot san pho nyo kiji ka jing khia ha ka ni jing tho ko manta kata ka long tang ka jing kup ka jong uni Goliath nang ta de ubat yo sum uba he ba bat khumot jong ta unar u khia hado rius pa shekel ka ba mut abala thau yang ngam ta ka long riu kiji point san pho sao riu point san pho sao kiji ka jing khia jong ta unar sum uba Goliath ubat habangi perkhat ya ka jinglong jong Goliath
Goliat udan dia ka bor ka baklan, udan ru ka sur ka baklan, udan ru ka renyeng ka berjerong. Nata ka daw kan upet ki brio wat ki brio jong ublay. Upet ka khmat ka ba iben, upet ka khmat ka ba krenben, bat udan ru ka mensieng ka ba sarong hapo jong ban krenben hadu kata ki brio ka jong ublay. Ha ka ni ka pentha, ha ka ni ka maran thma la ya thu ngi ba. Goliat ujuk mi mensep men miet. Man gaski mensep men miet ban krenben ki brio jong ublay, ban krenben ki bal jiet jong ublay, ban krenben ki pai lang ka jong ublay. Kata ka jing krenben jong ugala penmong ba. Iki brio ka jong utrai, ndai amdan manu pat ban yang syakmat. Goliat udan ka rieng ka berjerong, udan ka jingla ka baklan ba. Teng ka GM jong iru, ngila ban don ka jingla ka baklan, ngidon ru ka jingdan GM jong ka bet abyang, haki liang baro ka rieng ka renyot, ka jingkup ka jingda jong baro ka obyang. Henry dai na markum ka ni ka por ken, ka baki brio ha baki la byang lut adong sedong, kikum kan banyu ai ka bala jet jong utrai. Goliat tang kata udan ru ka sur hak dekat bakat wei ka sur ka basngau khan ka sur ka basngau shenrang uniu champion ba warrior unong ya kontma udan ka sur ka basngau shenrang ba ban kren banyi ki brio ka jong oblai ba kata ka sur la pen kiu ki brio jong trai ini pet ka khmat ka baningkong ka khmat ka iben ki brio jong oblai ka khmat ka sarong gen ka khmat ka ba ar ka khmat ka jong usol ha ka khmat ka jong usol ka ni ka khmat ken ka ni ka khmat ka bam yo I ya ka bor ka jong ublai ka bam yo I ken ya ka jingla ka jong utrai bat ka bam so tho ru ba ka dei ka bala pensle ling ba ka bor ka jong ublai ya ka jem jong ka ni ka long ka khmat ka jong usol ka khmat ka jong sakri jong usol ki bam so tho ru ba ka dei ka bala yeng na ka banta ka bor ka jong ublai ha jing sha ya usol la phat ban pensle sim hi ling ba ublai ha Samuel la pensle sim ya usol re usol la klet no ya kata ka jing pensle sim jong ublai la klet no bu lam ya ka syaki pakar jong trai ula klet no blo syap diang hadu kata-kata kelenong ka khat nyor ka khat wei ka ketian jong blai ka ongkum dengan pulia haba usol bagi Israel barok kala yok ngau ya kini ki ketian jong uta u Filistia kila kau ek bagi la syap diang sikat dai e haba usol bagi sipai jong kala yok ngau ya ka sur jong uni Filistia kila syap diang bagi kau ek sikat dai e kata ka jing kau ek ji kelong ba kem dan men siam syu man perkhat haba kipet saya ka renyang kipet ya ka bor kata dia ka jinglong ka jong usol ka khmat jong usol ka khmat ka pet tang ki benta ka sabar ka bam so tho ka bor sapo ka jong ublai ka ba iya ka jing ima ka sabar ka ba iya ka jing itriem sabar ka ba krat no kan ya ka bor ka jong ublai ka ban hapo ka jing em ka jongi ngakwa ban ongi phiru ka pet ka khubor ka jan miet ka menta pet shout rai kan ublong blai jong pi kidan siwol ki jinge ki ba ker saudong e pi ki ba teng nyem la asu ka sor jo ta ka jinge ka kam krau ka sngo ban telep no yangi rai pet ta ban ta ka don ka bor ka jong oblai la pen sle yangi ken da ka snam ka jong utrai ka bor jong utrai ngi de ban ya cha prang ka jak ti jongi uso la klet ba udai ei ulket manu bala pen kham ti u ba yanu uyalam namar kata ka daw ngi don kam ban sngo thu yanu ngi pendan buram ba dia ka ei ka kam ga bangi terai bat yanu ngelam kata kali gawai ke benda bau turai kuah ingi ke begini hat syaprang ka mensiam lari ka khamat ke jong sol lari ka khamat ke syakti yang haba ya ikan ya ka jingla ka jong uta urat ba ubong the champion nim Goliat ngak luak ban ong gawai ke benda balai la ong u champion namar udai ubri bala job thma warrior job thma na ka thma ka thma balawan rai u kan menjadi kon persya iki Israel ba ula kan berngem iki Israel hado kata-kata amdan manu menurut ban yang hangta wat ki sipai jong usol ru ki bala pentbet menski bat menmiet hakmat jong usol hak ban pentbet penyilat thma kim dan weiru banut usol terwai ki sipai jong ubun ailut ya ke ai bro kau biang tam lalaki nuat banyak khun persya yau thi urat ba anrai amdan weiru banut khmat ka balai pan kadi ka khmat ka jong David ka khmat jong David pan kani ka khmat ka pet eki baro leng ba ka bor jong blai ka pet ya ka jing leng ba ka bor jong blai ka pet ya ka eryong leng ba ka bor jong blai ka pet ya ka jingale leng ba ka bor jong blai ngatip skam dan sibun ru hang ni ka por mata ki ba dan ka jing ka ba krau kan rai don da ka khmat jong debet pet la ka bor jong blai pet da ka jingla ka jong blai pet ken leng ba ka jing isnai jong trai ka don ka bor ka ba krau kan ha ka jet lenti jongi namar ka ktien jong trai ka ong ha ubri ka bamla rai ka blai ki baro ki long ka bala kani ka khmat ka jong David ka khmat ken ka ba utrai la bu apo jong
Kaktian jong utrai ke ong ba David udai uwei na penegi prangot ki shipara ki khon jong Jesse ukpa uphara u ki jingba man ra jingba mi ki langut ki men ke jong David kata kalong u Eliab u Abinadab bat Ushama kidi langut ki men jong David ki blai banyak khon thma rengkat bat usol ha kata ka madan thma ka baron ha kata ka benta u David lo ki dang step ban ra ya kita ki jingba bat ukpa ong ra ki jingba mi ki men jong mi ra ru ki tungdut ban ayau ta urang ba syajar wa pai ikmen jong me udut laki dang step ulo mare ataka step habolo poi ha kata madan thma ulo i bakila yeng persya i wei pan barkum ta ulo ino ya kata ka jingra jong ha wei na prang kita ki nong up ya kita ki jan ki jingdan ki jingri jingdan baro ulo ino hang ta ulo mare sya kata madan thma ulo mi uni ratba bertang Goliat ulo kan persya ki brio jong blai bagi ki brio jong blai la syakti yang hadu kata-kata hang ni kala peluk ke mensiam jong David kat khot ka ba ar pho un riu ko ongkum ni naba u ei uniu Philistia uba klem otshir uba ben iki pa ya pom jong ublai ba em la kliu David u ei uniu Philistia uba klem otshir kamot u ei uniu brio bam teblai habang ubam otshir kamot ka konteks jong David kamot ubam teblai uba kren ben ublai ba em ba iki pa ya pom ublai ba em u ei uniu brio ka dono jong David kamong mar upet ya kata ka jinge ka baki Israel ki pet ka baki sipai ki pet ki ba usiem sol upet ya kata ka jinge lagi ba ka khmat ka jong oblai lagi ba kata ka jingla ka jong oblai namar kata ka daw kan ulong u ei uniu ba khlamat share namar kata ka daw ka don kam yang abre piru pengin don ya ka khmat ka jong David ka bagi pet ya pernah jinge bagi kendu benong ka ei kan dia ka ei ka ba jayangi don ublai ba control eke bro dan ublai penyahat ke bro kadang apa kacing penyahat ke jong ublai kacing grikai ke jong ublai u David ulong kus iem ngan lech manga banyak khun ngan lech manga siem banyak khun yo tu rat ba us iem uang men lech mami mi badang kena tan u men jong David berteng u Eliab uang mi kena mele bastar kilenyo sieng la be no you henry David sngap u lech banyak kendu usiem uang men lech khun mami u kena badang red u David la pen kenduk ya usiem u angkos iem men habanga ap ikilang ber usyakri u jong mi u bolong kupa jonga lawan using ula kurup ya kita ki lang berat ngalalek ngala syuk bangala penyap u ulang lawan du ka dengiem kawan man kemno ikilang berat ngala penyap ya kata ka dengiem ru uang utai ulang uwei na pedeng kita ken ki merat ngan guara ini jingpuli ka ketien ka jong David u ongkum ni uni u Philistia u ba klemot share ulong kum uwei na pedeng kita namar u benyi ki pa ya pom u blai ba em uni u Philistia ba klemot share ulong uwei na pedeng kita ki merat ki ba benyi ki pa ya pom ke jong u blai kani ke jinglong ke jong David kani ke pelong David peluk ke mensiam ban peluk ke download jong David haba yok sngo ba kren benyi ki brio ke jong u blai katakan ke download ke jong David ke pelong u David u pet ke bro ke bor ke jong blai nama kata raw ngiru leng makan ke jikai ke ketien jong blai ngiyo ye ki lightly ki khmat jong Goliat ki khmat jong Saul ki khmat jong David ke bayi pet ke bro leng makan bor jong blai kum ta u David u lej banyak khun ya kata katma la penkop ya u de kita ki jankop ke jong Saul u David umlah manieng ula ino ya kata bentau ongkus iem ngan lej banyak khun haba uta ulalek banyak khon kan la ongkum no ka ketien jong blai ko an puli ka khot ka basau pu ar ka ongkum ni dia haba uta Philistia ulakmi ulyo i ya David ula benyu ba udang samla bat ba usau sentiu bat ba ubah habrio ka ketien jong blai ka ong ulyo i ya David uta Philistia ula benyu namar udang kena samla ubah sau sentiu ba habrio wang muni unlong ayu ngan sum yu dunu sum si un yap no snon ong Philistia ong gumni uta Goliat wang ngan aino hakani ka sngi yami hak ya ka do jami ki sim jong ka beneng mar ki merat ka khno bikin bam yami u David ong gumni ya Goliat ka khot ka sau pusan ka sau tanat pa ka ong mi wan hanga ka white lam ba dau sum ba da ka sti ngati ngawan hami haka kerteng utrai kipat ublay kipat ya pam ki Israel ya uba mila keren ben
kan pulih biang sa isen ke ni ke benta aku bangin yo ini ke dot ak donut ke jongi mi wan hanga da ka white lamong debet bada usum bada kasti ngati ngawan hami haka kerteng utrai ki pa ublei ki pa pom ki Israel ya uba mi kan ben haka ni ke sngi ong debet on I no ya mi haka kti jonga kom tau debet lo pen syak tawyar ya ka sling nama ulah kar na kata wa duit santli kita ki mau leng ke diap ulah bu ya wei mau leng ke diap haka ta ka sling ulah pen syak kat padang pensyat kumta pitrai debet un perkat golet un perkat uniu kena kaliu dia kena hang ni dekat bau debet unang pensyat kumta lah pelat eu tau mau nak kata kesling umau la dei nak kli nak selang ka jong tau goliat utau champion ulah kelon adalah kelon de pelop kumta udebet lai ban penyap no man sei no ega kli ka jong man on no ega kli jong kumta ulah yap no ki flash jagla pet yap nak ta jaka nama kila syap tieng ki isa kila beno kata ka them ngabanan thama kila beno ki flash jagla penyap yaki ka ketien jong blai ka ong la job ini ki benta baro nama ka diga mensieng go shinrang jong debet kam dei ka jingla ka jong debet ka dei ka jing IT ka jong debet yaki ki baro ha ka jingat lenti ka jong ni ong kum ni ha ka ni jing puli ka ong kam dei ka absence ka jong goliat ka penslur yo debet handai ka presence ka jong blai ka penslur ya yo debet ka ong ru pi ka pe ni banta kam dei ka absence jong jing ka penslur gi handai ka presence ka jong blai ka penslur gi ban yang persya ki bro ka bangim dei ban kawait le ban tiang namar ha ki bro ngi dan kaman IT ya ka jem jingi khman jong blai ngim dan kaman tiang le ban smit habangi train ka buram ga jong blai utrai on kerku ba kershan ya ka jang ti jongi de mang ka daw kan debet haba ula danya ta benta ula ai kita ba bahatam nan ta ka buram ga jong trai ula yeng nan ta ka buram jong trai ula le ta ka buram jong trai ong ga ktien ong way the Lord is greater than the giant you face utrai u kam krau banya uta urat ba ubangi ya kendu haji mjigi man gasngi nama kata orang dan kaman syaniat scam hau blai ublong try jongki ke bro blai bakrau hapeng jong ni ka jinga kendu jong jinga kaman ga singi jem jongi ka thama jong jem kaman ga singi ngi dan kaman syaniat scam hau blai lightly kmat ka onwan po jingi kan wan ka kmat jong jing sarong ka kmat jong jing kren ben ka blong ka kmat ka jong goliat ka kmat ka ba ka kmat jong usol ka ba klet no ka ba klet no ya ka jing penslek jong blai ka pet ya ka jinga ka ba syabar kekmat jong debet pat kabam sitnyau ya kecing ka sabar kau pet bet ya ka bor ka jong ublai hapeng jing baro kau pet bet ya ke jing baro le ka bor jong ublai ngidan kamban yo ken ya kata ka benta hapo ka jingat ti jong aba jong pi hada ka bas ngosi nang ni cikai ka ketien jong ublai kalong ba anda habau debet la job thma komta la let ban pertaba ban perta lagi kena gi kelong bagi kentai la perta ha kelenti snang jong Israel usol open yap diki hajar udebet open yap diki pau hajar nadu palayok snow ya kata benta usol ke musim ula dan kata ka mensim sniu hapo jong ula thun penyap no ken ya udebet ka buram bau debet ula wanra ya usim sol ha ka maran thma tang shishin yok snow ya ka jing perta jiki brio usol ula eno ken ya ke bro ula thun penyap no ya udebet kani kalong cikai ka krau ba hak jihad kristan jong aba jong pi kani kalong ka wei pat ka chapter bangin pet hak jim kristan jong aba jong pi ha pleng ki khmat ke bangla ya shaprang kan donru ka jing pet sin kan donru ka jing bam hun kan donru ka ta ka mensiam ka basniu ka mi gidan kaman weng ya te benta baro namar usol upet ka ta ka mensiam da ka khmat ka ba syatiang upet da ka khmat ka mlang rai ondala mi ka result ka ba nam ta ki brio ka ba yalam umut sniu no ken yaki ngidan kamban syaniat scam hau blai lara ki baret ki jongi ki ba mi na dian jongi ki kamla ban le kau bahatam yangi ngidan kamban ong ya ro yu blai batra bau trai amar ka kam jong trai kanam sakut tangkat ni kadan kamban ya chaprang nam ta ka buram jong blai ai ke ni ka ketien jong blai ai ke ni ka jingalap ka ketien jong blai kalong ka bor ha ka jem jong aba jong pi namar ka ta ka dau ka debet wang larang ayat lima ka tem ka seriu ka jingap nganum syaktiang ka basniu mau dindo bau chandu jome upen dengan yang nget scam ni khubor jong blai kalong ka bor na ki ba syania scam hau blai ke ba nget scam hau trai ke ba dono ri ke ba thong ye jong pi syania hau blai dan siwon ke ibro bangim la ban skong thu kumnu ki e ibro ki wanja kumnu ni kena ubaret debet unai penya khon ya thama ka bangim la ban jubah
orang idon hata kapor rai di tang ublei besngau thu ban age juba nam ta jong piru ki ba syam ya ka donut ka pat ka mensing o luet ha jim jo pi ba kan duk ajing e ha jian di jong pi ngai skam ublei ker khu ker shani pi I wei pi bro ki ba sha skor ka tien jong ublei tu ublei ker khu ni bu biang sai sien ka jing duai nam ta ka yeng sam jong pi I wei pi bro ka pet ki ba sha skor ya na ka tien jong ublei tu ni bu ya ka jing duai nya nyo email ublei bolong pa jing u ba habneng uba ai ngi gini ka ktien ka ba em ka jong me ka ktien ka jong me atrai be ka balong ka bon ba em jongi trai nga shana ka kti blai ka jong me nga pai shime atrai ba nga ngets ka mo mun sim ko jong me atrai un kren man kershani ka jem jongi la ba ka bor ka ba shisha ban ja blai ka jong me trai nga pai ru shime ko trai be nga dam ru ka kti blai ka jong me atrai be na ka benta atrai be ki jingja ki ba sni ka ba ja ha ki sni ka menta ablai ko pa bitrai ka pen shapting pen smith ablai ko pa ri ai atrai be ingin don ka khmat ablai ko pa bitrai ka khmat ka jong David ka opet eki borok ka jing e lima ka bor ka jong me ablai ko pa bitrai ka bawat e me ningkong atrai bi ngi da shania skema ka tiblai jong me atrai ngi skema mun siam jong me atrai unai ka bor ji ben sle atrai ngai ka bangai ka jimi baro atrai Jesu pen ko bor ya ka jem jungi baro atrai ngi duai be shania tiblai jimi atrai ha ka kertang ba thyang tamu Jesus ka sbo atrai da bangi IT ru atrai ki ya baro atrai shakri jong me kham tam ki tu go pat dot not ablai do menta bat ki bam jukut ha ketang jung Jesus ngapan amen